Shubor nakaslem jong unong san Hima. Hadian kajing toket berkajing bot dien ka bajur ki Pulit jang kari Bhoi district kilala ban lak saino Ïaka kam Khaïi Briew ka Baheh Baheh ki jilla ka Thain Shatei la Mihngi bat ayo ban pelat im ya ka we ka the samla bat layo kemru ya ki Ngut ki Briew ki badan kti ki batrai kam ha ka jilla Meghalaya Assam Tripura bat Rajasthan kat kum ka tolong khobor na ki Pulit layat ho baha ka khat wei trik jong banai jilio ar haja apusan kaladon ka jing ujor ijahar halor ka jing ja rangai jong ka wei ka samla na ki Thain bernihat but ya ka ne la register case hanong po women's police station layat ho ru baya ka jing tokit ya ka jing janing kong la shimti da ka WOUBI Jessica A sangma but hadian ka jing shapen kan ria kam no ka jongka ya ka jing tokit la IT no Shah UBI Michael R marak ha ka jing tokit jongki Pulit la lap ba ka te ka samla kala ja rangai na bernihat kala sha set ha ka wei ka jaka hajla Rajasthan but kala yo ban lat phet na ka te ka jaka but lingba ka jing irap jongki Pulit ka jilla Rajasthan ka te ka samla kala yo ban 1 phai biang Shah ka jilla Meghalaya